Te hello. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju peit ïa ki video hapoh kane ka channel jong nga. Te ha kane ka sngi kumta nga leh biang ïa kane ka video halor katu ka jingshah pynïap ïa i Heprit Insaphira Lyngdoh Monai, kaba la jia ha ka 14 tarik une u bnai ba la dep ha Nongrah, Shillong. Namar ba ha katu ka video kaba nga dang shu dep ban upload, don shibun kiba comment bad kiba ong kumne, ba sngewbha ban batai kham bniah shuh shuh halor katu ka jingshah pynïap ïa i Heprit Insaphira Lyngdoh Monai. Bad ba ha katu ka video kaba nga la dep ban upload, nga pynsngew ïa katu ka jingkren bad ka jingphla utu u khynnah. Te kam clear bha namar ba nga add bad ka music background. Te ha kane ka sngi kaba mynta ngan pynsngew beit da ka original ka jingphla jong utu u khynnah halor kane ka case ka jingshah pynïap ïa i Heprit Insaphira Lyngdoh Monai. Te sngewbha ban peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Wat nym skip ïa kane ka video khnang ba phin shai bad phin sngewthuh bha ïa ka jingphla ka jong une u khynnah halor kane ka case. Te hashwa ba ngan pynsngew ïa kane ka jingphla jong une u khynnah, te nga kwah ban ong kumne, ba ha katu ka video kaba nga dang shu dep ban upload, nga ong kumne, ba ïoh lehse na ka liang kiba ha ïing ha sem, ki kmie ki kpa jong itu i Heprit Insaphira Lyngdoh Monai, kim kwah than ban tip ïa ka jingshisha. Te nga la ïoh ka jingtip kaba bniah ba na ka liang ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem jong itu i Heprit Insaphira ki ong kumne, ba kat haduh mynta ngi dang ïai ap ïa ka jingtohkit jong ki pulit. Te ngi sngewthuh shai ba dei na ka liang ki pulit kiba thiah lyngngai, ki bym treikam, kiba shu hun ban shu sngap, ba ki khlem pat trei ruh ïa ka kam, ki la da kloi ban close noh ïa kane ka case. Te katba na ka liang kiba ha ïing ha sem pat jong ine i Heprit ki ong ngi dang ïai ap ïa ka jingtohkit ki pulit. Te na ka jingkyntu na ka liang jong nga ïa ka police department ba ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh ba kin leit ban wad ban tohkit bha halor kane ka jingshah pynïap ïa i Heprit Insaphira. Namar ba ine i Heprit Insaphira i don ka hok ban ïoh ïa ka jingshisha. Te balei phi pat phi ïa sngap mynthi, phi ïa thiah lyngngai? Te sngewbha ban shim ka jingkitkhlieh nangne shakhmat, leit ban tohkit, khamtam na ka bynta utu u khynnah ba dang 13 snem ka rta, ba u long uta u sakhi uba biang ban phla na ka bynta jong phi ki nonglot bniah. Da kaba phi pynshitom ïa utu u khynnah rit, namar la phi pynshitom, nga ngeit skhem ba un hap phla beit, un ym lah ban ym phla, u hap hi ban phla lada phi la pynshitom tyngeh ïa une u khynnah 13 snem ka rta. Te lada um phla kaba mut u dei une u khynnah uba la leh ïa kane ka kam. Te kum ong mano re mano ba dei ban sdien phasi syndon ïa utu u khynnah lada um phla. Namar ba u la tip ba lada um phla u dei beit utu u khynnah uba la pynïap ïa ine i Heprit Insaphira Lyngdoh Monai. Te kum ban shu pynkynmaw halor katu ka case kaba heh bha, kaba la shah pynïap ïa u Raja Raghuvanshi ha Sohra. Ba nga lah ban ong ba dei na ka liang kiba ha ïing ha sem jong utu u Raja ki long kiba heh spah, ki thong da ka pisa ïa ki pulit ba kin wad haduh ban da lap. Te namar ba ki la thong da ka pisa, ki trei shitom bha haduh ban da lap ïa ka jingshisha. Katba ïa ine i Heprit Insaphira pat, ïoh lehse na ka liang jong ki kmie ki kpa kim don kata ka bai lut lane ban thong da ka pisa ïa ki pulit. Te ki pulit ruh ki thiah lyngngai, kim don kata ka jingkitkhlieh lane ka jingtrei shitom ban don kata ka thong ba dei ban lap beit ïa kita ki riewsniew kiba don kti ban pynïap ïa ine i Heprit Insaphira Lyngdoh Monai. Te ine i Heprit ruh i don ka hok ba in ïoh ïa ka jingshisha. ban ïoh ïa kata ka hok ban tip ïa kita ki briew kiba leh, kiba la shim noh ïa ka jingim jong ine i Herbert iba dang lui lui. Bad na ka liang u kpa jong ito i Herbert lei lei u ong ba ngam pdiang ïa kato ka report kaba ki pulit ki la wanrah ba ki ong ba i la kum batuid bad i la ngam jyllop hapoh kato ka um. Te na ka liang u kpa ito i Herbert lei lei i ong ba da lei lei ngan ym lah ban pdiang ïa kane ka report. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih na ka bynta kiba ha ïing ha sem lane khamtam ïa ki kmie ki kpa jong ito i Herbert Insaphira. Namar ba te na ka liang ka jong nga da kaba burom nga kyntu ïa ka police department ba ka dei ban shim ka jingkitkhlieh, ba ka dei ban wad bniah bha halor kane ka case khnang ba kan long kaei kaei kaba iryntih ha ngi ki paidbah, ba sngewbha ban shim kata ka jingkitkhlieh ban wad bniah haduh ban da lap ïa kita ki riewsniew ki riewbymman kiba la shim noh ïa ka jingim jong ine i Herbert Insaphira. Te sngewbha ban leh kumta. Te to mynta ngin sngap noh ïa kane ka jingphla une u Herbert 13 snem ka rta halor kato ka jingshah pynïap ïa i Herbert. Te sngewbha ban sngap namar ngan pynsngew da kaba shai bad kaba clear bha. Batai ba mynne te ka long de shuwa ba ing jah la ïing. Phi ïoh lehkai khatduh de. Te ïa ba batai khyndiat katno baje phi lehkai bad phi ïohi ei ei hangto ba dang step. Por ba nga mih na ïing nga leit beit shathie, nga leit lehkai shathie. Te namar ba nga la leit beit man ka sngi leit lehkai hangthie te nga la mih leit beit dang step. Te nga leit mynne te nga pat nga i ta i mem mem i dang sait jaiñ. Te dang sait jaiñ ta i mem mem. Te hama ba sait jaiñ ta te nga pat nga i te hadien to nga leit sha tu ba i mama i sait tiar. Nga shu leit i sait tiar. Te i mama i ong pynphong spar ïa i Elsa namar ba kti i stu hadien. Te nga pat nga leit pynphong te nga leit buh sha i Elsa ha ïing. Te hadien to nga sa wan pynphong slipar. Te nga leit sha neng. Te la mar tu ha tu ka pdeng surok don tu ka madan tu. Te don ta ka kali Scorpio don number plate re. Te mar ta ka te nga leit beit sha neng. Te nga la wan na tu na neng pat shapoh. Te nga la wan ma wan na sha ïing la jong. Mar shu wan sha neng pat te nga la ba i ong dudu ba i Elsa la jah ba. Scorpio rong ïing. Rong ïong. Rong ïong. I khlem don number plate eh. Phi i don briew hapoh Scorpio, don briew. Kali kata ka kali ong Scorpio dei kino dih kiad ne i. Kino dih kiad. Oi. Katno ngut ki don hapoh kali? Kita ki tip ra. Oh. Ka mut phi i ba don briew ki hapoh kali. Oi. Ki dih kiad. Don. Katno baje i? Kata tharai la bending tu. Shuwa ba in jah. Shuwa ba in jah. Ha ka por ba phi mut ban wan noh sha ïing la jong. Oh, em, te por ba nga dang leit ke. Oh, por ba phi dang leit ha ïing itu i. Te hangtu ka por hi kein te i jah noh. Mar shu wan noh shapoh pat te mar shu mut leit noh nga sha ïing la jong. Te itu i kmie jong i Elsa i ong nga ba i Elsa la jah. Te nga leit wad lang kein tu baroh. Oh. Phi ïoh lehkai mynne ba itu i, nang ïoh lehkai ba itu i ïa. Mynne. Mesti. Nga kham lehkai ra tang ba shi i ba i lehkai ba itu i ïa wei. Apa? Marwei lehkai. Ha, marwei. Katu ka. Ba i mem. Katu ka ïing ka gate ka la ka plie ne kam ka. Kam plie re ka gate tang ba tala la plie. Tala la plie. Ha. Mano ba plie phi ïoh? Te ba plie tala ba tip ra. Mo ha kata ka por ba la plie kata ka gate la plie ka tala de. I ta i tu i hei khlung i don dang don hapoh phyllaw. Dang don hapoh. Don hapoh phyllaw. Te mar shu leit ma kan chete shaneng. Te mar shu da la wan nga pat shi ong ba i Elsa la jah. Jah. Te i Scorpio i, te i Scorpio pat i kren ym kren ïa phi mynne? Kren ke. Kren eh. Phi ithuh ita ki briew, phi ithuh da. Phi shait leh lehkai ma bad i. Man ka sngi shi. Man ka sngi. Ka mut phi bad phi rung kumno hapoh ïing? Hapoh phyllaw phi la. Phi kiew na tu kynroh. Oh, phi kiew na tu kynroh. Namar ba la ju kiew bad man ka sngi. Te nga shu kiew beit kein. Kiew beit kein. Te shuwa kylli khyndiat. Hato ba phi kiew la kynroh ka khang tala ne ka kiew? Por ba kiew la kynroh. Kam khang re tala, ka la plie tala tang ba ka kiew ka. Ka kiew ba ka dang khang, ka shu lait tang tala ka plie tang tala. Te ba hadien kata pat phi mih, nato phi mih kumno na gate ne kiew na kynroh? Por ba nga mih. Por ba nga mih. Nga mih beit na kynroh. Oh, phi. Namar phi kiew biang na kynroh. Hooid. Te nga dep mih kumta hi kein te. Te nga wan biang sha ïing pat, da nga mut leit na sha ïing la jong. Shane. Te i, te wat i wan sha wan ong ïa nga ba ki lap i Elsa, ong namar i Elsa la jah, te kumta nga sa leit wad lang. Te kata ka slipper pat rong ïa phi shim ki ma ba phi pynshim ïa Elsa. Em, nga khlem shim re tang ba i Elsa. Pynshim la. Em, tang ba i ong i man de Elsa. I ong la phong da slipper jong i. Mar slipper jong i ym don shuh re. Te shu adjust ma phi hadien katno minit trai ba phi leit nato napoh ïing jong Elsa te ban leit na sha ïing. Ki la wan pyntip na phi nato ba ym don ba ja Lisa. Dang shiphang ne la kham slem. Dang slem than re. Dang slem than re. Tang kumto nga shu leit shu wan to. Dang shiphang ne. Ïoh dei ba bud ïa phi nadien ne kumno ne? Em, da nga wan ruh ngi ïa ba bud, da dei man ka por te da bud em, nga shu ïohi ba shu don hadien. Te mynta pat ïohi eh ba don hadien. Kato ka Bolero ïong ba phi ïohi mynne ka ïeng to hajrong. Ban noh shi te ïing jong ki khlem. Em, ka ïeng hato ka madan, don ka madan. Oh, ka ïeng madan. Ha.